จะพีเวบารอหากระเตงกับบุคคลกับบัตรเทียงตั้มกับจงจีสุคริสกับบันได้ยากับบางกว่าบนวันระอับเร่งจงพีหากันนี้ก็สเต็ปกับลองตัวลองพีกิบายเนี่ยสแคมฮัดดูกับบุคคลตัวลองพีกิบายเนี่ยสแคมฮัดดูกับบุคคลกันนี้ก็ได้กับบันได้ยากับบางกว่าบนวันระอับเร่งจงพีหากันนี้ก็สเต็ปกับกอสเปลจงมาที่อัสกลนองว่าอับสาวกันขัดกับบักขัดไลหางตัวกับเตียนกับจงเบลกองอุจิสูองเห็นเรจาร์อุบัยได้ยัยเนะฮัดดูกับบุคคลตั้งอุตาเกนอุบันโยไลเอ็มอุบัยยัยเนะฮัดดูกับบุคคลตั้งอุตาเกนอุบันโยไลเอ็มกุมตาอุเบลอุกวะยังงาบดีพียากับบังินดันยากตากับจิงยัยเนะสแคมงินนุ่มกันรันเดียนนักตากับจิงเงจงงีและในงินนุ่มฮาบเนาะนักตากับจิงเงจกันจงงีเห็นเรงงินยัยเนะตัดฮัดดูอุจิสูอุนวันบันเช้าเนาะยังงาบัดยพีเงินเล็กบันเป็ดบันงาหากเนกับปอริกิกัดดูกับเนตลีกิบันตากิบกรันชาพังกับติกับจิงยัยเนะฮัดดูกับกดกับบันตากับบันิงกองกับลองตัวบัตสแคมยากับจิงเอียกับบานิงกองกับดาวจงกับจิงบอมละบันยัยเนะกับเดกับจิงกันตัดยากับจิงเอียกับบานิงกองกับดาวจงกตากับจิงบอมละบันยัยเนะกับเดกับจิงกันตัดยากับจิงเอียกับบานิงกองเงินเล็กบันไปบันง่ายกันนี่เราจิงปันเป้ากันเลยน้องบ่อาร์กันขดกับบ่สาวกับกับบุเบลอุกรันยากับบาลังฮับเอฟซัสกับเตียนกับจงเบลของเฮนเรงาดอนกันนี่กับบ่ประชายาพาบ่พาลาอิโนยากับจิงเอียจงพากับบานิงกองกันนี่ก็ดีกับกันเตียนยากับบุเบลอุลกรันชากับบาลังฮับเอฟซัสบ่กิลาอิโนยากตากับจิงเอียกับบานิงกองบ่กุมตาอุเบลรูอุกวะyang ngap dia pi banginum i no ya kata ka jing i ya ka bangi ngi la yo mat lan ya kata ka jing i ka ban ningkong ka bangi ngi la yo mat ublei kwa ye ngi bangin i no ya ka baka benta ka baar ka long ya da men siem kenta ya ka jing kwa jong ka do ka daw jong ka jing bam la ban yai ne ka dei baka do ka yo ban sin shar ya ka jing im ka daw jong ka jing bam la jong ngi ban yai ne ka dei ka daw ba ka long baka do ka yo ban sin shar ya ka jing em ka jong ngi shiti shikinong rom ka lonong ba pra ka khot ban riu hang to ka tien ka jong ble kong namar ka jing yai mut brai ka jong ka ta ka do ka long ka jing yap henry ka jing yai mut brai ka jong ka ta ka men siem ka long ka jing em bat ka jing suk ken ka jing yai mut brai ka jong ka do ka long ka ta ka jing yap Henry kata ka jing mut brai ka jong kata ka men siem ka long ka jing em bat ka jing suk ka ublei ukwa yang ngap dia pi banginum dan kata ka jing mut brai jong kata ka do ka balam yang isha kata ka jing yap Henry ublei ukwa yang ngap dia pi ya ka bangin don ya kata ka jing yam mut brai jong kata ka men siem ka balong ka jing em bat ka jing suk ken ka benta ka balai ka long penlut por haki ki baken jamin siem ka jing bam pelut bor haki ki baken jamin siem ka wanra ya ka jing telot ka baken jamin siem bat ka pentelot ya ka jing long bayai ne ka jongi kumta ka don kam ye ngi iwe ka bagin pelut bor haki ki baken jamin siem ni ban pe ban nga shapang ka martha bat ka mary ini ban pe ban nga na ka gospel jong lukas ka lonong ka bashipau ka record ka balai po khandai hang to ka tien ka jong blek ong kala donru ka para ka bakerteng ka mary ka bala shongru haki kejat utrai ban haba kala shashkor ya ki ktien jong u hang ning yu i ya ka ni ka para ka jong ka ni ka martha ka mary bakala shong ru haki kejat ki jong utrai ban haba kala shashkor ya ki ktien ki jong u katba ngiu i bakani ka martha pada kadang le bun kam ya ki jong gani ka perthai kadang le kadang bun kam la ni kadang kam don por wat ban shong haki kejat ki jong jisu kam don por ban shashkor ki jing kai ki jong jisu henry ka le bun kam ya ki kat bakal mary pat kala shong haki kejat ki jong utrai bat kala shashkor ya ki ktien ki jong u kani kadai namenta ka jongi iwe ru ya ka bangin pelut por haki ki baken jamin sim no ki bamlong kenjamin sim la ni no ki balong shabar na ka ktien ka jong play ndai pelut por haki ki baken jamin sim ka basaw ka long yai ne ha ka ktien ublay lada pi yai ne hanga bar ka ktien jonga kan yai ne hapi ya ki ru ba pi man pen pan te kan long ye pi
gospel jong Yohanes kalau nang bakat san ka dukhat ka banyo ko ang lada pi yai ne hanga ba ki tin jong nga ki yai ne ha pi ki e ru ba pi man pen pan be kan long ye pi lada pi yai ne ha blai bat ha ka tien ka jong u ka tien ka jong u blai ko ang ye ki e ru ka ba pi man ha ba pi pen pan kan long ken ye pi gospel jong Matias kalau nang banyo ka dukhat ka banyo ang pan de on sa ai wat de pen sa sham tiet do an sapli kani ken kadi ka tien ka jong ublai baka dan kam ye ngi iwe kalong ye kawingin yai ne ha ka tien ka jong ublai un kur khu ye feeling baka ni ka tien ka jong ublai